u ai lane kata ka integrated kaba mut ngin tylli kawei territorial ka dei ka hima, ki elaka, ki raid, ki shnong ki thaw, bad organization ka dei ka kynhun. Da kynmaw u paidbah, shuwa ba ngin poi sha kane ka jingpynshai paidbah, ym pat ju don kino kino ki kynhun na kiwei kiwei kiban pynher ïa ka lama jong ka jaitbynriew. Kane ka dei ka lama jong ka jaitbynriew, lane kata ka 25 hima kaba la ngi la dep ban ïasoi bad ka sorkar India ha ka 1948, ïa kata ka Instrument of Accession. To mynta ngan poi noh wut sha ka phang ba kumno ba pynjied ïa kita ki nongïalam lane ki legislator, ym ki distributor. Distributor ka mut ki nongsam pisa, ki nongsam pliang, ki nongsam khiew, ki nongsam blanket. Tharai lehse phin ong balei kata ka HITO ka wan ban pynshai haba ngi don ka hok ban bud. Hynrei nga la sngewdei ban pynshai namar ym dei ma phi ba shah kren. Nga la mong lada wat tang uwei u skaiñ ruh un wan dait lane uta u kyrjong un wan kynthah ïa ka met ka jong phi. Nga kum u khun jong ka jaitbynriew, kum u doh u snam jong phi, nga pang lada kiwei ki jaitbynriew lane lada kita ki politician ki wan dung lane ki wan kynthah da kaba ong ma phi phi dei ki riewdum, phi shah pynbieit man la ka san snem, phi ngop ruh man la ka san snem. Nga kum u khun jong ka jaitbynriew ngam sngew ïahap ba ki doh ki snam ki jong ngi kin shah kren beiñ. Nga na ka por sha ka por nga kynmaw, nga ong ïa phi ba ha ki kyntien nongwei ka ong blood is thicker than water, kaba mut ka um, ka snam ka rymben, ka um ka stang. Dei halor kata ka nongrim ka HITO ka mih ha une u snem 2023 ban pynshai paidbah sha phi. To nyngkong ngan kren sha ïa ka mat kaba nyngkong. Balei ba ngi donkam da ki nongïalam kiba nang kiba stad, kiba la tip ïa ka aiñ ka kanun bad kiba nang ban thaw aiñ. Khamtam ïa phi kiba shong hangne ha border bad ka border Assam. Da siat ki pulit Assam lada ki pynthai pyni bor ïa ki pulit Meghalaya, phi ïa beiñ phi ïa kynthoh. Dei ne ym dei ne em? Kren da kaba shai, mynta ka sngi ka dei ka lad ba phin ïoh ban ïa interact ma ngi bad ngi markhmat. Nga kwah ban kylli da kaba shai.